Mynshuwa mynshuwa eh ka Meghalaya jong ngi ka dei tang ka island ne ka long tang kum ka dewlynnong ha ki por 3.5 million. Hynrei lyngba ka jingkylla dur noh jong ka mariang, ka duriaw ka la tait noh ïa ka ri Meghalaya jong ngi sharud duriaw bad ka long mynta kumba ka long. La pynshisha shuh shuh ïa kane bad da ka jinglap jong ki stad wad bniah ïa ka shyieng jong u Mosasaurus hapoh ka krem puri kaba don ha Mawsynram. Kane ka pynpaw ba ha ki hajar snem mynshuwa katba ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi ka dang long tang kum ka island ne tang kum ka dewlynnong, kane ka krem puri ka dei ka jaka shong bah jong ki Mosasaurus. Kumjuh ruh lyngba ka jinglap ïa ki dak ki shin kiba don hapoh ki krem, kum ka jinglap ïa u stalagmite na ka krem Mawmluh kaba don ha Khasi Hills. Te katba nang mih ki sngi ki por, ka ri lum Khasi Jaiñtia jong ngi ka long shisha ka ri kaba itynnad, kaba phuh kaba phieng, kaba dap tang da ki syntiew ki skut kiba pynitynnad ïa ki lum ki wah sawdong sawkun jong ka ri ba ïeit jong ngi. Kane ka khring shuh shuh ïa ki nongwan jngohkai. Kumjuh ruh ka Meghalaya jong ngi ka la ïoh ruh ïa ka nam lahduh kum ka Mawlynnong kaba long ka shnong bakhuid tam hapoh Asia ha u snem 2003. Bad ha u snem 2016 u Prime Minister jong ka ri jong ngi u Narendra Modi u khot noh ne ai nam noh ïa ka Mawlynnong kaba long ka shnong kum ka Asia Cleanest Village. Ka Meghalaya jong ngi ka paw ruh lyngba ka krem puri kaba la ïoh kum ka world's largest sandstone cave kaba don hajan jong ka shnong Laitsohum ha Mawsynram, East Khasi Hills. Ka don ruh sa kawei ka krem kaba paw bha, kata ka dei ka krem Liat Prah Umim Labit kaba don haduh 31 kilometer ha ka shnong Lumshnong, East Jaintia Hills. Kane ruh ka dei ka krem ba jrong tam hapoh South Asia. Ka Meghalaya jong ngi ka la ïoh ruh ïa ka nam kum ka wettest place on earth bad kumjuh ruh kum ka heaviest rainfall in the world, kaba jur slap tam ha pyrthei. Kane ka jaka kaba ka don ha Cherrapunji ne Mawsynram. Ka Meghalaya kaba long ka ri ba ïeit jong ngi ka don ruh shibun ki jaka kiba itynnad ba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei na kylleng sawdong jong ki jaka bapher bapher. Bad kita ki long kumne harum, kum ka Cherrapunji, Krangshuri Falls, Ward's Lake, Umiam Lake, Nartiang Monolith, Nokrek National Park, Siju Cave, Tura Peak, Mawphlang Sacred Forest, Double Decker Living Root Bridge, Elephant Falls, Mawpun Falls, Durga Temple Nartiang, Ialong Park, Kupli Park. Paralok, ngi ngeit skhem phin kyrshan bha ïa ngi sa shisien. Tang kine hi mynta bad ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Ngeit skhem phin like, share kumjuh ruh phin subscribe. Ngin sa ïakynduh pat.